Sajasin nga ay ngu ublay uba ay nga pat ban sam ya kanikaktin ya ka ay kaba kadonut kajonga kathmu ban sam happy kibas ngap iway pakata kadai kajingkor dor jong kajing start kadai kata kajingkor dor jong kajing start kaba ngathmu ba hala kadonut kajonga proverb sao iwe haduk kaba kendai kaba ong tos new phi ki khun ya ka jing hikai kwa bato sha skor ban tip ya ka jing sampang nabanga ai happy ya ka jing hikai kababha to wat e no ya ki an jonga nama nga lalong ukhun yala ukwa ubalong kum ba marwe hi ha ka jingyo kakme jongme te ulah hika yanga bat ula ong hanga to kadonut jongme kan bat yakiktin jonga sumar yaki hukum jonga bat to im to penyo yaka jingstat to penyo yaka jing champang wat klet yaka lemne wat phaino na kiktin kasintur jonga wat I no yaka te kan rikhop yame to I yaka te kan sumar yame ka jingstat kalong kabakong san to yo te yaka jingstat bat da ki ai baro ki ba medon to yo ya ka jing siampang to kintiu yaka te karu kan kintiu yame kan walam yame syaka burom kabame piam yaka kan ai ka jingdeng jing ai ya ka khle jongme yaka pansngat ka jing itenat kan IT hame kadai kata kajing start kaba ngi day banyo nakaktin kajong ublay kani kadai kalong kaba ngi day ban tip kani kadai ka jing start kaba kinja mensim kani kadai kata kajing start kaba kinja mensim om kaba kinja do oi kata kaba kinja do ru ngi day hi banyo Henry kata kabakan jado pat kamla pat ban pen im ya kamensim kajonga kajongpi Henry kabakan jado kan pediang tang ya kata kaba kenjado Henry ya kaba kenjam simpat ka pediang hi tang na kata kaba kenja mensim kini kidon atli kita ki jing start kawai pat kawai kata kadai ka jing start kaba kenja perthei bat kawai kata kajing start kaba kinja mensim lada pijit itang ya kata kaba kinja perthei hoi phiyo ya kata kaba kinja perthei Henry lada pijit pat ya kata kaba kinja mensim phiyo ya kata kajing im kaba kinja mensim kini kidon lakajong kibenta kini kasyong hanga bat phi syong hanga happy hi banjit yano nginjit yano ngin kentai hoi wat mot bangan kentai ya kata kajing start jong ko perthei hoi ke perthei ke ba mentah ngidon kam hi ya kata kajing nang kajing tip ke ba kenja perthei ru tang ba wat I no ya kani ka kenja jing start jong kamensim namar tang kani kajing start ke bala pan pelai im ya ki kenja mensim Henry kani kadai kata kaba pelai im yanga yapi yala kajong kamensim kani kadai kata kaktin janai yakaba ublehi u laai hakisakri kijong u ban kren lene ban yathu khana happy hanga happy kibasngap lene kita kiba thrang banwat ya kaktin kijong ublei Henry kita hi kiba thrang bat kita hi kin sesiam yaka Henry kita kiba tit te un saple pan te un saai Henry tang ya kita om ya baro Henry kene kadai kata kajing start kaba kinja mensim ngangai bat nga kermen kublai shibun ublai un kerku yipi kibasngap iwei pa iwei kublai shibun